Da ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingshah kynnoh bad ka jingpharep kaba khlem nongrim pyrshah ïa uwei u nongshong shnong jong ka shnong Mawser, Zero Point, Ri Bhoi District, u Bah Joe Mawlong. Hynne ka sngi na ka liang ki nongshong shnong bad kumjuh ruh ka dorbar shnong ha ryngkat bad ka jingïadon lang ruh ki seng longkmie ki la pynpaw ba kane ka jingkynnoh ka long kaba khlem nongrim bad ruh ban pynrem jur ïa kito kiba pynmih ïa kane ka jingpharep pyrshah ïa utei u Bah Joe Mawlong. Kane ka jingkynnoh i Bah Joe katkum jingshem jong ngi hapoh shnong ka thaw te ngi i ba ym dei kaba kumta. Te ngi na ka liang ka ki member jong ka shnong te ngi sngew ba ngi ai ka jingpynrem ka ïa kita kiba kynnoh namar katkum ka jingshem jong ngi, ngi ju shem ba kam long kumta. Mo. Te ha kane ka jingshah kynnoh kaba mynta shah kynnoh kumne ngi sngew ba kam dei, te haba kam dei te ngi ai ngi sngew ba ngi don ka jingpynrem ka ïa ki ba ki kynnoh khlem ïa kumta. Katkum ka jingtip ba la ïalum la ïathuh ba u Bah Joe Mawlong u la shah pharep ba u la don kti ha kaban byrngem byrsit ïa ki katto katne ngut ki briew ha katei ka shnong ha shuwa ka jingleit ban thep vote ha kane ka 27 tarik u Rymphang. Bad u Bah Joe Mawlong u la shah kem ruh ha ki bor jong pulit jong ka Ri Bhoi District halor ka jingkynnoh ba la ong ba u la leit ban byrngem byrsit ïa ki katto katne ki briew bad kumjuh ruh halor ka jingpynkheiñ jong u ïa ka kyndon katkum ka Model Code of Conduct. Na ka liang u Rangbah Shnong u Bah Shngailang Khongji ha ka jingdon lang ruh ka Kong Theresa Diengdoh kaba dei ka secretary jong ka seng longkmie bad katto katne ngut ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawser ki la ïathuh ba u Bah Joe Mawlong u long u briew uba lui lui bad uba ju ïarap ruh ïa ki briew hapoh ka shnong ka thaw, khamtam ïa kito kiba duk kiba rangli bad um don kano kano ka dak sniew hapoh shnong poh thaw. Bad kane ka jingkynnoh pyrshah ïa u Bah Joe Mawlong ka long ka bym don nongrim bad ha kajuh ka por ki la pynrem jur ïa kito kiba la pynmih ïa kane ka jingkynnoh pyrshah ïa utei u riew rangbah jong ka shnong. Nga u rangbah shnong jong ka shnong Mawser. Tang la u rangbah shnong la 4 snem la tam. Nga ithuh ithaw la kham slem hi ïa ita u Bah Joe. Tang ba ngim lap hi da kano kano ka daw hapoh shnong ban ong ba i dei u briew iba leh kano kano ka kam bymman, kano ka kam basniew. Hynrei ngi lap ngi shem ba i dei u briew iba ïarap ïa kiba duk ïa ki tymmen bad iba don ka mynsiem wat ha shnong ha thaw ngi ruh i la noh synñiang shibun ki ïa kiei kum ka khyndew na ka bynta jong ki shnong, na ka bynta jong ki dispensary kiei. Na kata ka daw ngam shu lah ban mutdur kane ka jingkynnoh jong kiwei mo ba ka ban kynnoh ban ong ba i leh bor i leh kham bor kum kata tam na ka liang jong ngi shnong ngam. Nga pynshisha ba kata ki sngi ba nga la shong hangne ngam lap kum kata ki. Bad lehse ka dei tang ka jingpharep jong kiwei mo. Hynrei na ka liang jong nga kum rangbah shnong te ngam lap ïa kano kano ka daw, ngam kynnoh ïa i ba i long i briew iba leh bor kham bor lane ban leh kano kano ka kam kaba sniew hapoh shnong poh thaw. Na ka liang jong ka shnong te kata ba nga la wad jingtip na ki nongshong shnong bad na ki para marjan ruh. Hynrei kam don kin kum kata ka jing, ba ki paidbah kin ong ba i la wan leh kumta, i la wan pynbor ban thep ïa shata shata kum kata. Paidbah ki sakhi lang kin ba ym dei ba i la leh ïa kata ka kam ba i leit byrngem ban pynbor ban thep sha kata ka, sha Bah Jason mo. Te hynrei ka long ka ïaid beit ka ïaid ryntih hi ne ka election mynta ruh kam shym don kano kano ka jingwit lane kano kano ka jingpynthut. Haduh ka sngi kaba ngi thep vote ruh ka long kaba ïaid beit hi. Shym don kum kata ka jingïapeit shiliang sha kano kano ka party ruh eh. Te nga ruh kum ka secretary jong ka seng longkmie, nga la long secretary shnong mynta la secretary seng longkmie kumba ar snem ei ei, te ngam pat lap hi ruh ïa kita ki dak ki shin kiba sniew jong i mama. Ba ha ka jinglap jong i ka long i briew iba bha kein iba ïarap lem ruh ïa kiba duk kiba suk kiba jynjar kiba pang kiba shitom. तो आप थोड़ा कुछ बता नहीं सकता है, बा जो का वजह से जो अभी ये खबर में आया कि उसका थोड़ा इंतजाम हो गया, तो क्या बोलनी चाहिए? हम लोग के लिए तो बहुत अच्छा है, हमें सबको मदद करता है, ऐसे खराब आदमी नहीं है, ऐसे ही फालतू हो गया ना उसमें। हम लोग क्या बोलेगा ना, बस्ती का अच्छा आदमी है, हम लोग को सबको मदद करता है, हमें दिखता है। वही है। हम लोग को भी अच्छा मदद करता है बाबू। इधर का तो बहुत ठीक है। ये सब बहुत गलत काम है ये सब। जो अभी पेपर में आया, बोला कि अभी थोड़ा धमकी देने गया, क्या है, ऐसा कुछ है नहीं क्या ऐसा? नहीं, ऐसा तो बहुत अच्छा है, तो हम लोग का बाबू इधर में बहुत हेल्प करता है इतना गरीब आदमी को। क्यों ऐसा करेगा ना? Ha katu ka sngi hooid. Ha katu ka sngi ne sa nga long nga la jia kane nga wan na shi jingtrei la soh Jarang. Te nga rah la ka pistol kata ka por. Namar balei ba la miet mynta teng teng nga wan ne nga poi 8 baje nga la mih 12 baje ba sngi. Te nga poi 8 baje hangne Ziro poh ïew. Hadien da poi ha ïew te don nga la mali poi ha ïew ha ïew Ziro hadien nangtu nga wan ha ïing. Mali wan ha ïing to pat mar kumtu pulit la wan. Te wan pulit, wan wat u sai, hai wat u si. Te hadien nangtu pat ong, oh, wa khot saheb ïa phi te. Te nga leit khot DC, nangta khot u DSP. Te nga leit ong balei, nga leh kumno kan nga leh bakla ïa kaei. Em ong phim leh bakla ïa kaei, ei te wan te sa kren u DC. Te nga leit, te u DC pat tuat ïa ka met jong nga ong phi rah pistol balei mynta phim tip ba mynta phi wan la shaei, nga ong wan la jingtrei la shapoh Khatmiaw Soh Jarang shatai, wan peit kori la shi shyiap tu. Te nangta ong phi la tip mynta ka pistol ym dei ban rah pistol, te balei phi rah pistol. Te nga ong sir, nga ong ngam tip te, ong phim tip haba la khubor la thoh kat khubor ba dei kat nang pat kut ngan ka election phim dei ban rah pistol, dei ban aiti thanat. Dei na buh ha ïing, haba dei buh thanat, te balei phi pynshah ka, nga ong ym tip te sir, ong ba kat khubor la thoh ha radio la batai, hapoh TV la batai, te balei phi phim leh kata. Nga ong nga la bakla sir, ngan leh kumno nga la bakla. Ong pistol te nga rah, nga la kubul nga la bakla, nga la kum rah te sir, kat phi sngewmon phi sir nga la bakla, te leh kumno. Man ka license nga don haduh snem 90. Mynta la 28 snem ne ka pistol nga don. Nga rah ïa man ka por da jingleit ma balei ngi ba shong sha kyndong kumtu ne te ngi rah ban siap ban shngaiñ la jong te nga rah kan. Te nga ong ka jingrah nga la bakla kan, ba ong phi rah balei mynta ka aiñ ka don ba phim bit ban rah pistol rah ei. Te balei phi rah pyrshah, nga ong nga la bakla sir, namar ba ngam nang pule kat khubor, ngam ïeng ngam tip. Te kata te nga ong ba nga la phla shisha, nga la kubul ba nga la bakla, nga la rah pistol. Pistol ka dei ba ka don da ka license, ngam dei ba thied tu. Kuli ki don 34 tylli. Kuli du ma nga thied ruh haduh mynta 34 tylli ngam pat siap shisien em. Kuli dang long original lut, phin peit hatu ka, phin peit hatu pistol ne, kuli nga don 34 tylli, don serial number ruh khait. Kam pat pyndonkam shaei shaei, nga shu buh shu, nga shu buh tad shu dieng, shu buh tad ban shngaiñ, ngam pyndonkam ei re. Dei te ita ka jingbakla nga sir, te kat phi mon ngan leh kumno nga la pynkheiñ ïa ka aiñ. Ka dei kat phi mon sir, kat phi mon phi nga te nga la pynkheiñ ïa ka aiñ shisha, nga la bakla, dei ka jinglem, ka jingbieit nga bakla. Kata nga la ong ruh u DC, nangta u SP. Na ka liang u Bah Joe Mawlong pat u la pynpaw ba um shym la don kti ha kaban leit byrngem byrsit ïa ki briew kumba la mih ka jingpharep pyrshah ïa u. U la ong ruh ba u la kubur ba u la pynkheiñ ïa kata ka aiñ katkum ka Model Code of Conduct da kaba rah ïa ka tiar siat. Hynrei u la ong ruh ba um don jingtip ei ei halor kane ka aiñ namar u dei tang uba shong ba sah hapoh nongkyndong. U la bynrap ruh da kaba ong ba kane ka tiar ka dei kaba don da ka license bad um dei kaba shu pyndonkam be-aiñ. Kumjuh ruh u la ong ba u shai rah ïa kane ka tiar naduh ki por mynshuwa tang ban shngaiñ ïa lade namar ba u don ki kam lajong kiba u ju pyntrei sha khlaw sha btap.